Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki Nongyalam ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, Ramrai Circle. Kilapan pau ya jing ngosi ka bakrau ban tip bawat hadien baladep ban play la jan shisnem genti ya ka Ramrai CNRD block. Nrei kene ka block kam shim la tre kam satya hadu kini gisngi kad hadu bakalabu ya ki pajba ha ka umdum. Ya kani la penti kinaru dau Presiden Keseng uba Jesterland Lengkoi hadien baka seng kalayok pediang ya ka hok pan jing tip lane ka RTI halor ke jinglong jingman jong kani ka block lengba u Public Information Officer jong ka DRDA West Khasi Hills District. Hakabayadei bat kani ka jingbum pat trekam jong ka block nakaliang jong ka seng kala dawa ya ka sorkar Khamtam yau MLA bat yau MDC katany bagi dei ban simkhia ban bud din yakani ka kam nrei omban syelek kai ya ka khia ka shon jong upai ba katany Ramrai. Tanliang ka FKHP Ramrai Circle tagasngi ban keren leng ba kilap khai khubor or ka jingyo pediang ya ka RTI bagi wat jingtip bakumno kala trikam kena ka Ramrai CNRD block kumba Menteri Ramba jangka jala ukon rat kekal sangma ulawan peli haus nem balalikno bat mentala jandap cisnem te kabaning kong ipan ya ka detail report kata ka DPR bakumno kala proses kena ka blok nrei officer badai project director District Rural Development Agency West Hill District Nongstoy badai page ya kana uang ba 4 ton not available. Kita kalau kecing seulengok jongi keseng bat nyipan ro ya ka kopi nagam ta ka advertisement ba kanu teli kita ki post bala sanction ndrei hangneng UI leng ba ka RTI bala sanction way junior engineer LDA nang ta driver pion chokidar bat kini kidang long tang ki contractual basis bat hangne susu ngipan ro bahato ladep thung nem kumbang yu sngau na kecing ucor pajba ba akuram saya ba ong bala don kibru bala thung da ka ba chutung klam yak ket komplenti ba dei na ka benta ban pelaj advertisement reba hangne la keren sai ba on padon ba kum katang rai tang kan ka wei ka advertisement bela pelaj ha ubenai Agos hakalai tarik jong ubenai Agos bat hangne UI ba katarik bo pelaj hangne kam da sai bhan rai UI ba ka last date jong kan ka dei lai tarik jong Agos arajar apply bat haduk menta kim syam patla khot rating test bat interview ya kini ikam bat kane kalong ba miu iro hangne ba kejingkeli na kaliang jongi kasang nikwa ban pan ba hato ba menta kane ka blok kala trikampuran em ladon em video kumbang isa UI bagi rangba sinong set pen ingi kisiti ba don to video sipor ndrei hangne klam ai ye kerteng jong to video tingidap da kajing ngolengok kum kaseng ba hagane ka RTI ba to office kam semla ai kupi to video sipor ba khnang ba kaseng in yo ban lej ban ye kren ba hadu katno la proses ye kana ka kam ndrei hangne UI ba padon ai nilapan kupi ro ba hatola yo na ame kata ka jaka bantai ye ka office jong kana ka blok ndrei padon ai te ka ba ilengok mentang UI ba haduk mentang kecing trekam jong kana ka Ramrai blok ba peli mentang tolong ba ki trekam tang na kontak ka MGNREGA bat ka PMAYG bat ya kine kibadai kmi sipor kidai ki staff ki baterai hi apo nong stone block bat new hangne kum kaseng ni lap ba kane ka block haduk menta kampat trekam
dan kalian keseng ni kentu ya ka sarkar bat khamtam UMLA wa menta UMDC wa menta bangim dai ban yelek kai bat upai ba nong song sinong ba kana ka blok khamtam ba habapli ka blok kadai bandon ka DPR ka babian ba kumno ban proses sakmat ya kana ka blok dre hedu mentang UI ba omdon AA kat kum kana ka RTI tena kalian ka jongi jong kaseng ni dap da ka jing seulungo ba imat kana ka jing wan pli yang ne ka rambrai blok kadai tang ka jing penbit yau pajba nong rambrai ba kumno ba kini sat kemen ba kini kemen dre hedu menta kat kum kana ka RTI ba dang trekam hi na ka nong ston blok ya ka sarkar ya UMLA badan buram jongi UMDC ba menta hang la sim ya ka kam jong pajba ngindai ganele politik dre ai ba kana ka kam kadai ban ya sakmat ban pendap ban hukum wud iki officer gadai pej ya ka DPR ba kidai ban submit ban phakno omdai ban chupli ya ka blok klam ka DPR dan kalian kasang ikin tu iki pajba nong song sinong ba kin ai ka jinge trilang bat nagaliang juga sang inem syong klikti ba kumbang ilayo ya kena RTI bat nyin sa syong perkhat kai ka sinjam bangi hak ban ya sakmat tat hadu ba kena ka ramrai sin RT blok kadai ban urlong kumba urlong ki wei pat ki blok hapo jong jala khnang ba ka jing mentoi kan long yo pajba nong song sinong